U Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad u Myntri ba khmih ïa ka tnat PWD, i Bah Prestone Tynsong, hynne ka sngi i la ong ba ka jingpyntrei ka jingkieng dwar ksuid ba thymmai ha shilynter ka surok bypass yn sa lah ban pyndep noh hapoh saw lane san bnai. Lah ban pynkynmaw ba ka jingkieng mynta ka la duh bad ka jingshna ïa ka jingkieng kaba thymmai ka dang ïaid shait shait. Ha kawei pat ka liang, i Bah Prestone la ïathuh ruh ba ki la don kumba 40 lane 50 ngut ki trai jaka ki bym pat treh ban ai ka jaka jong ki na ka bynta ban shna ïa ka surok na Shillong sha Dawki, bad lehse yn sa lah ban pynbeit pat ïa kane ka kam hapoh ka shi bnai. Construction work is on and the contractor has assured us for another maybe 4, 5 months he will complete the construction of that bridge at Dwarsut. I don't get the exact numbers, but you see, patches, patches they have, some of them maybe five, six of them. Again, in another patches, maybe eight, nine of them. It's like that. So altogether, maybe around maybe 40 or 50 landowners who are still not willing to part their land. Ka seng Congress kan sa